Ka jingñiew vote ha ki 543 tylli ki Lok Sabha constituency ha ka ri baroh kawei ha ka sngi ba ar ka la long ka jingjop kaba pyndiaw ïa ka BJP bad ki paralok hapoh ka kynhun National Democratic Alliance, bad ha kajuh ka por ka dei ka jingrem salit jong ka Congress bad ki paralok jong ka hapoh ka kynhun Indian National Developmental Inclusive Alliance. Ka Election Commission of India ka la dep ban pynbna lut ïa ka result, bad la ïohi ba ka BJP ka la ïoh 240 ngut ki MP. Ki paralok ka BJP kiba kynthup ïa ka Telugu Desam Party na Andhra Pradesh ka la jop 16 ngut ki MP, bad ka Janata Dal United na Bihar ka la ïoh 12 ngut ki MP. Ban thaw sorkar tang da marwei hi, ka seng saiñ pyrthei ne ka kynhun synrop donkam ban ïoh 272 ngut ki MP. Ka Congress marwei ka la kham lah ban leh bha ha kaba ka la jop 99 ngut ki MP, bad ki paralok jong ka hapoh ka kynhun India ki la lah ban kham leh bha ha kaba ka Samajwadi Party ha Andhra Pradesh ka la jop 37 ngut ki MP, ka All India Trinamool Congress ha West Bengal ka la jop 29 ngut ki MP, bad ka Dravida Munnetra Kazhagam ha Tamil Nadu ka la jop 22 ngut ki MP. Kiwei pat ki paralok ka Congress kum ka Shiv Sena Uddhav Balasaheb Thackeray ka la jop khyndai ngut ki MP, nalor ka NCP Sharad Chandra Pawar ka la jop phra ngut ki MP, ka RJD ka la jop saw ngut ki MP, bad ka Aam Aadmi Party ka la jop lai ngut ki MP, nalor kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba rit kiba jop tang mar ar ne mar iwei. Ki kyrtong shimet ruh ki la jop hynñiew ngut. Lada ka TDP bad ka JDU ki kylla rong ser, bad lada ki pyneh ban leit lang bad ka kynhun NDA, kane kan buh jingeh ïa ka BJP ban pynurlong ïa ka jingangnud ban thaw sorkar biang ha ka sien kaba lai na ka bynta ka samoi treikam 2024 haduh 2029. U Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi u la ong ba ka BJP lem bad ka kynhun NDA kan sa thaw ïa ka sorkar kaba thymmai ha ka sien kaba lai, bad u la kam ba kane ka dei ka sien ba nyngkong hadien u snem 1962 ba ka sorkar kan wan phai biang na ka bynta ka samoi treikam kaba lai. Kane ka jingjop ka BJP ha kane ka election ka kham duna bad long khongpong bad kaei kaba la dep ïathuh lypa da kiba bun ki nongpeit pyrman bad la